Na ka result election MDC sha KHADC na Nongspung Sohiong constituency kaba la pynbna ha ka 24 tarik Rymphang 2025, u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah, u MLA ka UDP na Sohiong, u la jop pat sa ïa katei ka election MDC da kaba pynliem ïa u Bah Samlin Malngiang u kyrtong ka NPP. Ka khana ka bteng biang na kane ka result election bad ka la wan jia biang kumba ka long ha ka election MLA 2023, ha kaba u Bah Synshar u la pynliem hi ïa u Bah Samlin. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.